hadu artli ki assist kan thup ya ka wei ka gol kerwit o Lionel Messi badang ya im ka jinkerman ya ka Man City ha ka title race jong ka Premier League but shibit man takamit ngin sayo ban pe but sakhi ya ka wei na ga jing la kai ka ban sa itanat pha kata hapdeng ka Barca persyai ka Madrid but habangi pha na ka Premier League ro hadin baga Man City ka lalaban pelim Lionel Cole ya ka Brentford manta kadang im ka jinkerman ha ka title race maka bat ka Arsenal namar ka Arsenal kadang tami ka satang arpoint kadba ka Manchester United persyai ka Sunderland kilakut ha ka jing khai lang ba not la not cool kabal pelong yun ufan jong ka Man United manam la shu ban cups nyo ha ka nek samay lakai but hap ro ban up ha ka samay ka ban sawan namar ka Man United kampal la ban job hadu santli ki jing lakai marbun ka Chelsea bat ka Liverpool ro kilakut ha ka jing khai wei lo wei cool kadba habangi phai pat nakaliang ka Inter Miami jong Lionel Messi ka Inter Miami ka lalaban job ha ka jing lakai MLS persyai ka Toronto lang ba saul arkul ha ka ka jing lakai Lionel Messi lai lakai pha da ka ba lalaban Thep shigol bat pen bu ro ya artli ki assist ka ba Lionel Messi menta ola boy sha ka khandai spa new career goal bat sauce pa shipeltli ki assist bat shushu Lionel Messi lakala long kum ta rang lakai ubas tetam ban boy sha ka shispa goal contribution ha ka history jong ka MLS ka ba Lionel Messi udon kam tang rup sau tli ki jing laka sa phuwe tli ki assist bat san khandai tli ki goal ha ka MLS bat manta ka Inter Miami ka dan ha ka kerdan ka ba ha ka mi iking point jong ka MLS na ka East Conference ka ba manta ka Inter Miami ka dang ilakai dang khat ar tli ki jing ilakai bat hoi perlok shibit manta ka mit ha ka por khat ar steng senya ngin sayo ban pej bat sakhi ya ka wei na ki jing lakai ka ban sa itanat pha kata hapdeng ka Real Madrid persyai ka Barcelona kane ka jing lakai barabor ka julong ka ba itanat bat latip ru ika kum ka El Clasico nakaliang jong ka Barcelona kane ka jing lakai ka laban day ka final ya ka ha ka balada ka laban job lane pan ya khai kala la lupa ban khor ya ka namla du ha ka la liga Hanray nakaliang jong ka Real Madrid ro kanam ailat satya ya ka Barcelona ban party Hanray ya kata ngin say pe shibit menta kamit ha kamadan mano bala banjom ha kane ka jing ka lakmil tibok Kylian Mbappe ro undar rangkat bat ka Real Madrid chomeni ro kumju bat urafin haro ula banwan phai nakabanta ka Barcelona te perlok la dapat ngontonat iki khubar sport wat nam klik ban subscribe like but press your bell icon kublish bun